Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Kajung persha ya kajung wanrung bat shong be anya kathan chate lammi ngi kalanang khamjur hadin Baka North East Students Organization nisu ringkat ke khasi Student Union KSU kila pelong ya kajingele paitba shong mungor hakmat ke Meghalaya Legislative Assembly khandai lat shlong menha ka khat prat ring unailar. Ha ketika sengi kinong yalam kila penpau rak basai baki jela North East kila sedang mat ik jingma ke bakrau na gadau ke jingwan rung klemput jung kinong shong be an. Kani kalong hadian ke jing kendang jung ke sarkar Assam ikinong shong chnong be an na ki benta jong ke jela Assam. Kabala pelong biang iki briu bandrung shemi Meghalaya kum ke Jakari tengen. Uba Samuel Jirwa u Presiden ke Nisu habakran syakilat pathai khubor loong ba ke jing penslam bar ke jing bam shimkia jung ke sarkar jilla bar ke sarkar India ban penyat bet iki an perking kalakta juri ke jing imbar ke hok long try muluk jong ki try ri try mulung. Ula kli shanu kalawi jungi ki try ri try mulung lada ke jela jungi ke kelalong tang ke jaka shong be an. Ki nong yele pat ba hakate gasngi kila ra plakat bar ki kentin dawa kum ke evict all migrants from the northeast implement strict laws but protect indigenous right. Kane ka pin I ka jing e ka bakrau balama de ki jilla ha ka than ka balatep kum ka jaka jungi pat rewlu. Usamla lambok starwell marngar president ka KSU ula pin pauru ba ka jilla Meghalaya bar ki we ki jilla northeast kila long ha ka jingma ka bajur Ulo ong ka sarkar kare ban shimkya bat pen klanya ki an perking khnang ban yadai ka hok long try mulung. Ngi ki balong ki samla ngin omla ban chus ngap jar haba ka ri ba ka jai ban riu jungi ka sha pen kala. Ka jingele pat ba ka long ka bajai jai nrei ka pen pawe ka jing persha ka bajur jung ki samla puli bar ki pat ba riulum persha e ka jing bam trei kam ki an perking ka niso bar ki SU ki la pen tip ru ba ki jinge ki ki nang ya shakman lada ka sarkar jila ba ka sarkar India kim shimkya halor kane ka mat bakta ya ka lawi jong ki try muluk ha ka than North East. Kini di kamat ngaba nakaliang jong ka KSU na do ki snap mo menswa nando ba pen khai KSU ke le kran ang ka jingma jong ka jai meriu ripat ke jungi na ka jing rung kertap jing ki beriu banabar ki buan ban bai snong ban sa snong ban tre hang ne ba kin long inong thak bu hang ne po dari jungi te bat lai ba tanang ya ki snap kani ka jing e kanang he nang he na ko ka pos wei pat bani ba ki wei wei jelaru jong than chi lam mi ilai kendu ingdi ke ju jinge ham tam ka jela Tripura aba trai ri trai muluk ila kelas nung giret pa ala ka jongri bar kum juru ka jela Assam akaba ibri banaba ki bawan ban buai snong ki longrong tu apo jela Assam menta kila bun ki caka kila long maki ki he pa bar ki trai ri trai muluk jong Assam ila kala long giret pa Yung gaji ki jing sama pule kamera jing onong ya ki pajba la pai kata te kala bakla marban ni debi ki KSU sama pule house step pat ndai spa nyu pundai ringkat bat ki pajba jong ga bri nyu trap ala mi ki ka KSU house step hat ndai spa pa punyo har ndai spa ndai po ndai puai tar pat hado ni khlebat o menta ngam thrai bangi ru inang la de shong hang de ndai lat mane penpau kita kijing e gitu thai giru rada gamdam ji ki IT po lingba ka jia drelang ber ki pai ba la thai gila kala long giret pa ala ka jongri gari India kamdei gari ga bolong homogeneous kambolong ibe ba giri ba ka sora India ka ban suku ba ka an ka jong ka kala ban ba seti seri thor re ka ju ka an kala ban long ka basni pat hang ni po giri lum teng di daya kata bagi keren bor-bor bagi lu ki an ki bawan ki haban pej bagi ham ne mat ni ada ki long man ka jing kata kan long man ka jing do long
ya kajat beri rugi ini melak pedang komunitas ya jadi tak ada ba ki babun ki seng komunitas isu buat ki seng balang ki haban pek perman anor ki di berhoi lang ba kini ki an ki bakta igi kajat menriu tempat nginum sya ya sokar jelah bahkan penteri kam dan ada penteri kamru di bentan pan ki exception ini ki jingbu kendon bagi di gini jumlah menteri kam hang ni apa kejelas itu muka setelah di kadun kam ni kini ka ILP ni lai kena ada mesra ba aduk ni kelemat tu idon kam ya ka ILP imbe nang kejelas ni ada kejelas Tripura bang kejelas Asam ru ki bampadon ka ILP idon kam ya ka kesakar jela kalak pan keno kumno andre ki seng balang komuniti isu berdui seng balang sungsu bagi kita jing syak keno kemudian jing keri ya andre ki ke baka kam bagi haban le banyada ya jongari bajak beriu syak keno kumno ru kamhet dari haban yang ban mi chamat ban le ki kam ke ban pensingan ya kalawai ya kapateng ban wan jong ki jai beriu re pa jong Poi ba hi usung thu na du menswa ba ki seng balang ye ki banjo ijing dawa om menta jong ki siman den menta ka jing balang jong ki jaj ben riu jong ka jela hi pura hoi jaj ne trai muluk ka jela hi pura hoi de lor kata pin i ba badan ki ji ki ka jing pat ka yang seng balang ki pai ba ki bi khamat banai ta ka jing kersat marbale ba ki dan kata ka jing sya ba ki seng balang ki ba yang banele ki le om menta le di siman yang banyak namanta kajing bahalang kajing song-songan lang jong kari mat kajak beri hiba